Da kabakeno ba KJILNT ki delimitation committee balatau da Khasils Autonomous District Council KHDC bat Jaintia Hills Autonomous District Council JHDC kalong tang ban bati ya ki nongsong snong knang baki MDC ba menta kinsim ya ki snong baki yo Jingkhang bat bread no ya ki snong bamyo Jingkhang uba Ardent mila basayomoy president ka Voice of the People Party VPP uloong ba pai ba usngap ba supai kai ba andala de ka election MDC baro kin ai ka Jingkhang ya ka VPP habakan tho ya ka khubor ba ka 6 schedule kam khlain ban ya ka article laispa new puai uloong baro sikata sa ai ki board district council ban Ïakhun persya ya ka Pynjot mariang ka Jingkhang ti Dewïong ba Jingkhang ti mauti siam uloong ba ka laispa new puai ka de ka kendon ba ka ain sarkar India kinnum trikam ha kajala kumbalong han Nagaland bat Mizoram bat kanyadai ki rilom ritpat ulabu jingkli ya ki baong baka 6 schedule ka kham klan ya ka article laispa anyu puai laki la job mukut dema kat notli ni don kamban job ya ka MDC ai kin le ka bakile kini ka badan ka bor ai kin bread ka se baki bread yo pat ba ha ka ni ka jing pia constituency ka de ka jing bati bantan ya kita ke bagi snow bagi klein saladi ban bread ya ke bagi snow bagi telur nri upai ba pra da pi bread snow ne bagi pra de nem de ne yenum kuslai nri on bagi lawan pa ya ke bo ya ke ai ke bagi lele dusman le se ban pharia ban bread ngin sapen be hagar kom ke ban penbet ke ban penbiang bar ke ban pensuk ya upai ba ni don kam ban yo ikin nongelam ki badon ya ke jing i jingai ni don kam ban yo ikin nongelam ki batip bahaya ka an kiba snow turu ya ka an nama don gini kisngi sedang ban i badang la sedang don giban batai ban penklumar jimut upai ba mo ban penting upai ba kata ka VPP leni to ba Ardent ukwa ban penduk no ya ka district council namar udawa ya kata ka artikel ka blai spa new huai namar bali ki kwa tang ban lam Meghalaya upai ba lada kata ka district council kalau ke bor ke baklan ke bala shisha bania dai ni balai kamla bania dai ya kan ke Jingkhang pomdi balai kamla bania dai ya kan ke Jingkhang ti Dewïong balai kamla bania dai kan ke Jingkhang ti mau ti siap kombolong menta ke dai nem dai ne sino ta ka bor juga dis council ni tang ban pin thami upai ba ki don le ki pasdang kita ki riu sai an ki bangi ki pasdang ban batai ba ka 6 schedule ka kham klan ya kata ka article hispal new pui o ngasno samut ngamtip kini kinong sayang kila job anu teligi kies begile ngahaban buhu ya ta ka jingkli kanu teligi kies kila job bakin batai maki banong baka klan ka 6 schedule ban ya ka article lai spa new foi ka 6 schedule kadai la ka jong kata ka provision bat ka article lai spa new foi kadai ka an ka kerpang kabal ai ya gini ki jela ki baret kome ka Nagaland ka Mizoram bakila ban ya daya ledi nagi jing tukular jong an jong sarkar India pe kumbagalang manda trei ka kta ti mau ti siap mlongshu khang wanra be diki an jong sarkar India namar tak daw kum ka Voice of the People Party kum ki nongelam jong Voice of the People Party ngenum yalam Meghalaya upai ba ngenum thok ngenum syukor upai ba mri tanggawai kalong ka thong ka bangi kwa ban pentingna baka jat menriu ka jingi ki long din man din jingi kendo ne kalawai ka pasnga nyin yeng nang ni shakmat banonra ya kata ka jingkermen ban kintiu ya ka yo ka kot ka kamai ka kaji ban thawla thawlanti ka trei ka kta ba kita ki dei ki bangi gida angnot kum ki nongelam kum mga jukran na bangalai keleng-keleng nga bat baro ngi tip bangi mla ban imsa agani ka perthai ban nganam la ban samla sa lene ban rang ba sa kan poi ka por jinglong temen bakan poi ka por bangi niap ngen haban ya leng ba ya ka jingyap bat ya kata ka por ngim tip lanungin le ngam tip le di lanungan le le tang doi ka banga tip la ka long komon ka jonglei ngaju kren kat sa bangale ola da ka long komon ka jonglei shwa bangan yap bat shwa ki khmat janga kin kabrip na kwa bani ba kata ga jet beruji ka long ka jet beru ka bayetli Habatin, pej bahagi ki shop plus F. ka plus F Hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la Ïakhun diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia.
Kan nutrition bakam bha, ka jing im bakam bha, pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.